Kulay PWPW, yang subhay P sa sin sa kini ka amen faithful and true channel. Wala ni kasingi ka ba arpu kundai. Jong kajing penkre ya ka Pentecost but hakan ni kasingi kajin ai jong man simbo kuy hakajing khot yeng ya kinong pop. Kajing ai jong man simbo kuy hakajing khot yeng ya kinong pop. Hakan ni kasingi ipek katku katuk aniki khot naka Bible halor kane kapang ukris ubakhoy ubalului ubam tingit ubam bit tingit ukris ubakhoy ubalului ubam bit tingit ha ingi siam kane Hebrew nyau arpun riu Hebrew nyau arpun riu siam tip pop na sek naka city ke baar seki korin long ke pesan kat arpuwe di kumne ni ong si serong hakan ne kurkom da ka bagi kom ban ni bulang ikin dikit kat Bible Hebrew nyau arpu ndreu city baar seki korin long san kat arpuwe nata Hebrew ar khat nyau dingin ong si serong ni bulang ikine ukris ubakhoy ubalului ubambit tingit Hebrew nya arpun riu siam tipop ar Korean san arpuwei bom tipop Henry ulawan tang ban penbiang na kabanta ki pop jongi Hebrew ar khatnyo kabalang wadla kata kabat iya kinang pop hakai sadem jongkah kabalong hakaju kapor kabakhoy bat kaba don kam berbor ya kajing penkhuit kabut klem kelah ya kalenti jong kajing kelah kabumut bat jing pentemai tingle esngau menengi ong i ong chapang Chris u Jisu u bakhuit u balului u bambit tingit syem tipop Henry ulawan ban penbiang nakabanta ki pop jungi tekabumut habalong kumta la ngi simpen kut tang kumta ni i kata kajing nget kejungi kajing im kejungi kabumut ba ngi la long rikuit mau jisu lawan ban penbiang na kamata ki pop jungi jisu ubadai ubalului ubambit tingit sim tip pop tila ngi la long jung ku jisu kumut ngi khot jung kapalang kumut ngim don pop nomor ngi la don jisu Henry kajing sisa kam dei kumta ni ki balong ki dekat jong kene ka met ke jong Chris hakaju kapor ngilong ka balang kolong ka bakhuit pat hakaju kapor kane ka balang ka bodon ne ki khun jong ka ki ba tang sabar ka pop kadang don kam si don kam ya ka ban ya kalenti jong ka jing kalak bamut ni siam kene ka jing tho hapo ka balang haka lumen gentium ya ka ba ya kane ka benta la sim bat labu ban penlong ya ka weka paragraph haka catechism of the Catholic Church ka nombar praspa arpunyo nginya cha kamat kane baro kidikhat jong kapalang baro kidikhat jong kapalang kuntup ru'ya kinong sam jing ke mangi sem haka siti jong Paulus ya bangi penkam haktir pareng ki minister ini kinong sam jing jong kabalang kabamut ki bishop bat kiling do ki dei ban kubur ba kilong kinong pop baro ki dekat jong kabalang kuntubru ya kini ki bishop kiling do ki dei ban kubur ba kilong kinong pop di kani hae ka donong rim ya kani ka jing ong kani ka donong rim ka don ha ka sithi banikong Yohanes apostol ngin pule ya kani ka sithi banikong jo Yohanes apostol kalnong ka banikong hi bat ka dekat pradu sipo ngin ya pule ya kani kat pradu sipo lada ngi ong bangim don pop ngi syukore ya lade bangim kren ya ka jing sisa Henry lada ngi play ya laki pop mau ba ulang ubahak bat ubangila ban syania map ya ki pop jungi badun pen ko yangi nakajing bom hok para ladangi ong bangim syem le pop ngi penlong lam ler ya
bat ngim don ya ka tin jong u hangi kene te nak kene ka daw so ong ba baro ki khot jong kene ka met bat kentubru ya kita ki minister te ki nong sam ki jenge ki deban kubur ba ki long ki nong pop te ka nong rim ko dan hang ni si ti bene kong yo anis kala nong ko bani kong khat pra du sipo haman lai we pe we ki ken bat jong ka pop kin dang yai ya kle lang bat u keu u bha jong ka gospel tat hadu kata kasngi khatu kumbala ong jisu chapang kani ka benta kani ka don haka Matthews khatlai nang ta ka dekat arpu sah du lai peu in pule ya kani ka ba u jisu ong chapang une u ken bat u keu khatlai in pule parsi u kan bat ka dekat ke baat pusau lenong khatlai Matthews khatlai dekat ar pusau haru lai peu ngin pule yakine ki dekat sakawai pat ka parsi ujisu lai tu haki kahima beneng kalong kum ubreu ubalabet yo sumbai ubaha hala kalengka min med haba kila yo thia baro unong shun ulawan bat ulabet da uken bat hapdeng ukeu bat ulalekno ndai ke jing tung kila ke bat kila sedang ban metso ukun bat ula pau ki sekri jong tau breu kila wan se u bat kila ong ma pila bet do sembai bo bha kalang kha jong pi tene ulami ukun ban don mano bala le dusmon ya kane ula jubam pi kwa bangin le theu no ya ukun ban kila kili ya u ula jubam namar haba pitiu ya uken bat yo pikum jenrat ya ukeu de ukeu beruken bat kin ya sanlang hadu ka porot bat ngin sa ong hakinong ot to put ning kong ya uken bat pe song ban thang nang ta salum ya ukeu bat tap ya u hakatiar jonga kene kene jinglong ru hapo jong kapalang kidon ki kenbat kidon ru ki keu ki babha tin berkata lano enweng ya ki pasniu di tang hata kasingi bakhadu ba ublei unsapha ya kinong ot unsapha ya kinong ot ban ya kalengkha ka ba ularep namar kata ka balang ka lumlang ya kinong pop ki bala syakring ha ka jingpen im jong jisu henry pat kidang don hakalenti sya ka jingkhoi te kemut ka dege jingkhot ya ki nang po baro ban ya sya kalenti jong ka jingpen im sya kalenti jong ka jingkhoi hakapalang kidon kene boro ar te ya ki badon ha ka jinglong khoi ki kine ki long ki nuksa ba ki lajob ki jing nomar ba kidon ki pabalang ro ki bai kai ba kabalang kadon haki lai jaka haki lai benta ki ba dangyale hasla perthei ki ba shashitom hading pen khoi bat ki bala job ki ba don habeneng ti ngimadon ki bang don hakane perthei ki ba ni dei ban ya yakane ke lenti sha ka jingkhoi ban poi sha ka jingjob upopol bandriu ulatho kabalang namar kata kalong ke bakui wat lada don kinong pop hapdeng jongka namar kahi kam don ka wei pat ke jingim light no ke jingim jong ke jingai namar badon ke pop ka don ke jingai katana don ke jing sniu nang jurs arsha ka jing don jong ke jingai kene ngai sim apari yang paraphrase ya ke ba u Paulus ulatho ya ka sithi jongu namar ka hi kam don ka wei pat ka jing im light no ka jing im jong ka jing ngai ka kamun ka balang lada kila im ya ka jing im jong ka ki dekhot jong ka kin yo jing pen kentang lada ki mi no na ka jing im jong ka balang kin hap hakapop bat ki jing kulmar ki ba khanglat ya ka jing ting shine
jong ka jing kentang jong ka day nakane ka daw ka sya sitom bat ka le pen biang nakabanta kitu kipop ya kibaka don kabor ban pelaj ya la ki khun jong ka lang ba ka snam ukris bat ka jing ai jong sim bakui terima kata kabalang ka le ayu hapa don kinong pop kabalang ka day ban sya sitom bat ban le pen biang nakabanta kita kipop kibadon ha kabalang Pat kane kapalang ru haka juga por ka don ya kabor ban pelaj ya ki kun jong ka lengba ka snam jong kris bat ka jing ai jong sim bakui ka jing ai jong sim bakui ki ubu ya kane kabor utrai jisu ubu ya kane kabor un ke pen mau put ai ne kabor pen ki pen bha pen kentang pat ai ka jing ki kun jong lengba jong kata kebangi ong ka sakramen jing mapop pat lengba jong kene la don makana kita ki bapop ki dei ban thangat no nakapop ki dei ban inok no e kapop ki dei ban kala ka bamut no nakapop bat kumta ki yo ban mat ya kane ke jin ai jong sim bakut Henry ada ki tip ba ki long ki dong pop Henry kim tre ban pai nakapop ban inok no ya kapop kim la ban yo ya ka jinglong kuj pat ka ban poi ha ka jaka padon ki ba kuj ka ba mot happening dengar kata leng ba jong kene kesingi ke ar pu khandai tu yin khot yo man sim kuj ba un convict yangi syapang ka pop un kedau yangi kan ni ka dei ka pop bat bangin lek ban pai sya ujisu ban sya baka snam kan sat kuj ya ka man sim jongi ya ka ba syapo jongi padek ka jing jongi ru barok ka we pat haba kumta ngin salong sisa kiba trei hapo ka jin ai jung sim bakoi men trei bo jing ai jung sim bakoi ya ke bangil ong ka title jungi mene ong kumno ka jin ai jung sim bakoi ha ka jing khot ying ya kinong pop tu ke jing ai jung sim bakoi jing khot ying hanong pop ka ne ka jia hangno kala ban jia tang hakabalang Katolik. No marba kani kejin aju mensim akut kadon ha kabalang. Akabaka dang yai pentrikam hadu hakani kesingi ya kani. Pat kabalang kadang yai yale pan syasitam pat ban penbiang nakapanta ki pop jong ki kun jong ka. Namar ban yalam yaki sya ukris sya ukli jong ka met. Ubalong ubakut ubam bit tingit bom don kono ru kajing thobria hakajing im jong ujisu ya ka ngilai asngau na siti bar se kinong kurin lang kapasan klar puwe shem tipop de longba jong uni bom shem tipop ngi penlong ya kalenti sha ublei ukpa de dongin leit pedri barabor sha ukris sha uman simba khoj uban pen khoj yangi tu kamen keparangin khot biang ga mersim khoj sajisin hakan ne kasingi ka ba arp khondai ha kertem pa bru khon mersim ba khoj amen wan mersim khoj ben shai ya ka men ya ka donhut ka jongi pengi we ya ki padong jong blay wan mersim khoj ha ka jingmut jongi pengi dup tip thu ya ki padegi jong blay wan mersim khoj ha ka mersim ka jing im jongi pengi long tang jong blay pen kuj bet pen kentang kat ke bangi perkhat ngi kren bat ngile kenang baki bro kin long nak penta ka buram jung play amen hak stem pa ber kun amen sim ba kuj amen